Hello purok-purok mentang apa yang sobhaya phi syak kana channel junga ka bangal ai kerteng ka khasi tek. Te ka topik junga ka video ka bangan pen phi menta ka long syapang kum no ba phin repair ya rice cooker haying jong phi. Phi tip ha rice cooker tidon tang lightly ki fol ki balong common bha bat ki ba pendik bha ya phi hapor ba phi shet jing shet. Kita kilong ka benengkong ka ja jong phi ka jem ka syong kam khyang. Na ka ai ka daw ko ba pelong ya ka ja jong phi ban long kumta. Kabaar kalong kaja jong phi ka ingkhom ka khawon ka neru na ka ai ka daw bat ka balai kalong ba rice cooker jong phi wanding ai ru em te halor kan ka topik menta ngan penme ya ka video ban hikaya phi kumno ba phin repair ya rice cooker hayun jong phi klam don kam beli ra sya kidukan ban sna ya rice cooker jong phi bat ngan hikai ru ya phi hak kata ka rukom ka ba phin suk ban repair haying la jong om dei tang ma phi ki senrang ban la ban repair han rewat ki kan thairu kin la hi ban repair lada ki pe ini ke video na margan hikai hak kata ka rukom ka ba phin suk bha tengala persang ban sina ya ke video baro lai teli kini ki fol hak ju ke video bat hadin nandang la yo i pade ba ke video kala jorong than kala poi segi arphau lai 5 minit tenga perkhat ya ke viewers ba lada ka video ka jorong than te bakin pe kisngau ngia kisngau thai mo Dene kata kadang ngasa pelong ya kini ki font lightly ban china ya ke video lengkot bangan penmi ke video man laga sisa jain kata kalong san hadu 100 baje ha kata ka por video i ya ke video ke jonga te banong slam ke por tongen yai no sya ki poin ki badon kang te mentang sedang no ya ka font ke banong kong golong gunne balai ba ka jajong phi ka song wat anda ka lai ru hundre ka song longkam sengat longga jem mo anda pila khat hai pleng ru ka jajong phi ka jem kam sengat na kai ka daw ba ka jajong phi ka long kunta mentang ngan pen iya phi bat ngan bataya phi a to z sapang kata hadu phin sung tho bha te mentang ngan law shwa ya une u screw nang ne ngan law shwa une screw kunto bat ngan law so uwe kunto untuk bar ngan law sa unay ya kali kita hikay jonga on ngan hikay kata korkon ke basu ha ka bagi kentai khna ro kila hiban le ya kane kamlong ke bajin jar hadu kata nama kata ka daw pek bha kan video hadu bakut khnang bapin nang ban sna tum bangala hikay pe ngalalaw kunto nakai ka daw ba kapelong ya ka jajong khi bakan lo bunta pe detang na ka daw jong une uday kerja thermostat ki ong bat ki ong ya une warm plate te ha une warm plate udan artli ki wayar ki te une udan artli wayar uwei ulai haune ukjat jong une uwei koi pat uwei te de ulai hakjat jong une uwei koi to temen tangan law no nang ne na une ukjat jong une uwei koi te kabasuk bha ba phinde ngala hikaya kane hakata rokom kabasuk bha te ngala law yo une kuntu uwei ngala di lawan te sa une pat uwei ukjat udang dan une wayar ukjat jong une koi ngal raw biang kuntu te ngal law kuntu te ngal adip law kuntu ki te ngal adip law kuntu te udai une uta upload ki ang uwam plate no te mentang batai ya ka jing trekam jong une te une kat badang me laj rice cooker jong phi untuk laj badai uam mo kat badang me untuk une usai bay ukhlit bay une namar balai ba hapo jong une uam plate kidan ki coil ki barit ki bapun khlit ya une uplet bad daga jing khlit jong une uplet longga ka touch lang hakane ka coil bak gane ka coil barok ka way ka sai bad daga jing sai jong gane ka coil te ukhli ja jong phi usai aba ukhli ja jong phi usai temut ka ja jong phi ka sengat suki kemudian laba ule ulado mar simki untuk kuk upay sa uam kemudian hangeru ladai thano gin namar baune ulado unum la rabam khrit namar ba ulado te haba ladai tha hagne uplet bat haune ukoy ukhil jajung phi dai tha te haba dai tha ukhil jajung phi te ka tokor kanam snat na ka jajung phi dai na kata ka daw gin baka syang ka ja dai tang namar ba udu une Temen taban kritik kena ya une udu na udang bahane kedan kam bantes dau tes lang temen tangan peti
pe une ke Islam ngala de bansina kumne pe une ke Islam ngala de bansina ya une ngala de bansina ha ke video ke bal adet bad lada fikwa bantit bansina une ngala bu ya ke video hapok kan description box jonga te sampai nang ka ke sanang bansina une te mentang ngin pen ino ya pi kumne bantes ya une te ya une te ya une ngan blog hang to bad ngan thep ya ubol kum to ngan thep ya ubol kum to bad pe ume alai an pe ladang apendai kum to pe ume alai te mentang ngan tes no ya une pe ma phi ruan da tes ya une te pendai hang ne uwe bad hang ne uwe pe une ubol ume hagano kadur ume hagano kurkum ume pe bah kum no ume pe umerit ba lada umerit kuntu kapan iba une uwam plet jong pi udang ba ban lada ume syu watang kendir une ubal ulai lada ume syu kapan iba une uwam plet jong pi ulandu dengan tes beng untuk haba tes kuntu baik lada ume ai hame ubal lai kapan iba une uwam plet jong pi ulandu kumta kan ban te onda ba kreatif ba une ulado te tera ba ya une sadukan ba di tirlai ban anda la poi hang to supeni ba une pan ba une tir ai ba ya phi uba kumne hi no uba kumne hi kanang ba prinsip ban pan no le se anda phla ya phi klet da la poi sayo phi klet ya kerting jong une tim kan ma ban pan na dukan te ka bhai ban ra da une ka bha ban ra da une example te anda la poi supeni ba kedukan gelatin ba kila ai ba Wana phila poi pendai beng hang ne haju kumba phila pendai kumto pendai beng ne haju kumba phi pendai men ne kumto pendai beng kumto pendai beng kumto bat phi kenau an une uwaya la tli bawan na une uwam plen hang no ba phi law men ne ngala ong ya phi une ude penlik hak jat jong ne ukoi aterli bat phiru khila akan mau hi tharai akapo ba khilal hang no hangno bade ban pendai te namar kata kadau une ber uto uwai uwayar ubawan na wam plet pendai kunto pendai hang to kan pendai kunto pendai hang to kunto bat saune uwai pat uwayar une ru pinju hi pin pendai itu skru bat uneru kunju pendai thep kunto bat kunto nang ka pade kunto kunto pe ulas kem kunto pe ulas kem ngalade pendai kunto te kamon mundur ba phela de ben kalen yo thumai mo hang ne te kamon tang sul ada pendai yo ne kunto te kamon kata ke problem ka ba sai long ya ka ja jong pi ban jem ban song ban nam sangat kata ke problem kala jano te ka ja jong pi kan I sub kan I baik kumba dang thumai uras sukar kamden problem I tang kunto ngatharai phiru khilai ban repair no repair namar batang sulai yo ne no tang ban lai yo ne le chin dukan andal awan pendai beng yo ne te kamon ke problem ka dai tang kata tela pendai yo ne tang ba thumai kamon ka long baik Tengah hari filas ngotuk mentang ala batai ya phi na ka benta unek bom plet bat na ka benta jong ka jing jem jong ka ja jong phi ka jing bom rengat ka ja jong phi nga hari filas ngotuk bat mentang ngantap no ya une kumto mantap no kumto itu skru ngantap tap kumto bila lek kumto bat tap so une kumto wei itu bar saune oi loh kalau gini baik ini urai sukar jong pi mat ulabha kita sukar jong itu uang plet urai sukar jong pi ulabha te unam pendik su ya pi kum baju pendik man laga por te ka video tangkat ne minta kalakut dengan saya sempat haka next video jonga kata kalong ka next video ngan batai pi balai ka ja jong pi ka income ka khawot
Nakai ka daw ko ba pelong ya ka jajang pi pinta. Haka next video ngan bataya pi details ya kata. Ya ka video ka ba ngan penik nak benta kata kinyo haka ne ka sisa jan banwan haka porsan adu unru beje ngan like ya kata ka video kabangan sabataya pi balai ba ka jajang pi ka ingkong balai ka jajang pi ka kawan. Haka ne ka sisa jan ka banwan ngan bataya pi sapang kata. Te video menta tangkat ne kala akut un sempat next kublai shibun.